tu kajing suk kan long ya pi baro kajing puson na ka ktinu blay menta ka step ka day na ka probeb ar penyew lenong ka khat ka banengkong wat pen sarong ya lade shapang ka balashai na ba memtip ka e ka banjia ha ka bashisgi hangni ka ktinu blay kabu ya kajing maham na ka benta kajing pen sarong ya ka balashai kamut ayu kani ka ktin pen sarong ya ka balashai hakani ka por ngin ya pej haki arbenta ka benta ka banengkong kajing pensarong ya kala syai kadai kajing syania teli ubriu hala kajong kajing mot bat kajing syempang klem da bu ya kajing ngej ba kajing syania hakamon ublei ban ong tolong kamon jong me atrai ka shitiu jacob kalanong ka basau kad khot ka bakhalai du khat san ka ong do menta phi ke ba ong hakani kasngi ne la shai ngin ya lech shakane ne shakata ganong ba bat ngin ya shong hang ta shisnem bat ngin ya khai bat ngin ya yo nong henry ha pa phim tip ya ka e ka banji ha ka bala shai ka ba kumno ka taga jing im jong phi na mar ka longul o uba mi pau ya tang shibit on the kumta te uda ja no jar na ba kumta ka de ya phi ban ong la da mon utrai ngin im bat ngin le ru ya kani lani ya kata ka jing im ka jongi ka bala shibit ka bala shai ka ban sawan ka don ha ka jing tip ka jong blai na kata kadau ngi hab ban long lakloi ban pendem ha ka jing alamu blai ha ka monu blai bat ban serendar ya la ka jing im da ka babu ya ka jing shania bat ya ka jing ngej ha blai na ka benta ka ban sawan om da ka ba ngin shania tali halade ha ka jing sotu ka jing shempang jongi bat bangin yalam la ngin ron ya la ka jing im ha kata ka rukam ka benta ka ba ar kajing pensarong ya kala syai kadai kajing buteng bat kajing hensting ya kaban sawan don ki briu ki babuteng ya kaban kala bomot ki buteng ban nget yu jisu ban le ya kamon jau blai ki don ki bo blai la kren ha ka donut jong ki hindri ki shimsting ki buteng ban dalap dir kapor ka sa stang kajing babe henry kam don jing mutchu yaki kadai na kata kadau ka shiti shaki hebrew kalanong ka balai ka dekot ka bakat san ka ong kat padang ong menta ka sngi lada pinyo sngawi ka ktien jong u to wat pen e iki do not jong pi kumba ha kata ga jing pen ki bitar ki kun israel hari klau ke la pen ki bitar yo blai namaru blai ukren yaki henry ki pen e ka do not ki buteng ki kensting bat kumta ki la pen bitar ya blai ki don ki briu ki baga jingyap kalawan ban lap yaki haba kimpat penbej laga jing im kimpat kala ka bambat ki khana school haba ki fail ha ke exam bad haba kim le bha ke exam jong ki babe namar ki buteng ban treshitom ki buteng ban minot bat ki khensting ya ke jing pule bat ya ki sngi ki por ki ba ki dei ban pule ki ba ki dei ban treshitom ki buteng bat ondala dir ka por ki sotu bat ki babe henry kam don jing mut chu bakin babe kum ju ru haki babun ki benta ke jing im jong briu don ki briu ki ba bleu la kren ha ka do not jong ki ban le ya kani ban le ya ka tai ban pendep ya ka mon jong u ha ke jing im jong ki henry ki buteng ki hensting bat ka poi ka por ha ka baki kwa e ban le kalat ka kabu ya ki kam don shu dei na kata kadau ha ka bia dei bar ke jing pen im ngim dei ban hensting ngim dei ban buteng ha ka dei bar ka mon jau blei ngim dei ban hensting ngim dei ban buteng na kata kadau apostle paul ha ka shiti jong u sha ki ephesus kalanong ka basan kad khot ka bakhan ri kad khot ka bakhan ri ong da ka basiu spa ka por na makini ki singi ki long ki basni siu spa ka por ka bamot bangin le iki ha ka por ka badai ban le namar ka don ka por iki baro ublei ru ukren ha ka por ba ka timing jong u ba ka don ru ka por ka ba ublei ukren shu ya ubriu ha ba kam dei shu ka por jong u ublei le iki ha ka por bat ka program jong u bat ngimla setia ban kemilenti ya ublei ba unle hakata ga jing sobit ga jing sobiang ga jongi haga convenient jongi lani haga jing snow jongi bleu dan la ga jong ka ru company ka program jong u ga jing tre jong u na ga ta ga daung hapan submit akti bleng hapan pendem usol jo ka tarsos
hadin lais ngi boli shem yu Jesu Ananias wan shu wong balei me pentut tu yeng judgment ta bon pen baptis yu me tang lais ngi usol je kata sos upan slem pen baptis hadin boli shem yu Jesu kalanti Damaskus bat kumta ula syaken hiet how Ananias ubala wan ia ke pen baptis yu u isu ula duno ia ka hok jong ke jing jong ukun nengkong namaru pentut ula tut ban wan shau kapa ban ai ka serwa hau kapa bat u Jacob ula yo ban wan hashwa jong ula ai ya ka do ba ka serwa blang hau kapa jong u Isak baru Isak ula kerku yo Jacob da ka jingkerku jong kun nengkong anda bau iso ula wan shau kapa ban wan ra ya ka do skai ba ka serwa bat ban pa ni ka jingkerku jong kun nengkong no kapa u Isak uong ngamla syu ban ai ko khun namar ta wan hashwa jomi ngala dep ailut ya ke jingker khu baro hau u iso ula babe ula yam ktang ula wat ban yo ke jingker khu jong khpa su chi sen pat ke jingker khu khun kong henry umla syu ban yo namar u Jacob ula wan no hashwa jong bat u pat ula wan hadin ula tut pan wan wa udo ke jingker khu jong khun kong dei na kata kadau uplay kwa bangin du no ye gijing pen im bangin du ye gijing kerku bangin du ban lai ka mon jong uplay kwa bangin babe ye gijing im jongi bat kom tala da kadai bangin kalabamot ngi hab an kalabamot ha kapor la de dei ban lai ka mon uplay in so thu uplay kuren yangi ban jubab ye gijing khot ban jubab ye ka mon jong la ne ka no ka bangi dei ban lai ka bangi don ka thong ha gijing im jongi ban pendep ban lai do ngin le hakapor ka bari ban le nam ta ki khana school kin minot hakapor ka bad dang dei kum ki khana school bat na ka banta ka jing im jongi wei pe wei do ngin shani tali ha ublei bat do ngin le ro ya ka ta ka mon ublei kat pa kapor ka dang don ublei un ker khu an duai ha ka ni kapor atrai ha ka ni kapor ka teng Jisu yo don na pring jongi ki bi osngo ka ktin ha ka ni kapor ki ba bu teng ki ba pentut ban kalabamot ban wan shame ban ngej bat ban im thamai ban le ka mon jome kren ye ki kta ki bakin pandem kin penrit yelati yo don ru try ki baso sarong ke jing im ablei jonga ki bom ju shania ki bom ju ngej hame ba ki ba shania tang halaga jong ke jing champang ki pen so sarong halaga jong ke jing so thu ke jing tip jong ki kren ye ki ru try bakin pandem hame bakin shania tali ka ban sawan jong ki baro haga kti jome ha karte Jisu kadwai ngapan ki ne baro amen to blame kerku ya pi